Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. How new tayo ka Batisi TV kala dono ya way habren ubaju smart bha ban request jingrai ha ka program jong umahe request ne ka jingkwa upai ba uneu habren ukerteng udame aibor lenser khandai snam karta ubana ka snong mau khar shlong bat ubaju sotnat ro ban request bat pet tangi ki jingrai yero yotrai ni ki jingrai niam u habren dame aibor lenser ulaklat no nangani ka perthai ha ka khat artrek mantabna jemang arhajar kat khandai batla pendap ika jingle niam khaddo bat tap dan burom ya kamat jong u haka khat saw tereng mentah ubna jemang ha ulom jing tap ka balang Presbyterian red samthia halau mali u habret dami aibor renser ulas dang ban pet ya ka program mahe request ne ka jingkwa upai ba nadu snam arja khan reu bat ho banai kala lengkot jong snam arja khan yo ka kan hon jong Batisi TV kana le ya kendo karpang ro ya ne u habret ti porpat sigetiana ketien bat kimi jodi dami ti kong kung pisngo shpang ga program bu jungi ga jingkwa jung pa ba na ka jung phi kimi sutenat ma ngiyok pe lang po TV lang ngiyok ban pan ta ki jerwai ki bang kwa sutenat ti yudami de shi pun ma kapor ting ting don ki por bram yo shi dan hinde jing sngo dan hi tang ba hakai lat lang ikoi mar ba ngai dami dan man kapor shi smart ban pun misu janru ki ba shi pun ha program jungi kan ba kali kali sing ban kong ba ngi yo ban yarung ban jungo lam shi ki ba shi smart ban pun ha program jungi na thai dan ting ting dami shi dami yo na ha shi dami lum Por nam tau dami aibor renser yo bo blay lakon no hi sila hi tingin patpau ka jing sungu bat ka jing ai play yo ki baro ki prolog ki parjor ki bhaying sam ki parisnong partau kham tam na kni sinong mau khar pelun ki ba lai kapor dor ban ai burung khadu ya kene kemet jong ni persa jong te nasungu yu play apreng ki sitom ki balabani i te bat go play unchna ino hakaba ulak play kene ka jing sa sitom jong bor sino alaji ini persa nadu pa idang red dan katu kene banai ila don ki jing pang ila yo pang bat ila sumar na kapor sa kapor bat pigin kai pitit gata bat ini dami la teng ki inglés school hang ti bat hat for samro la pas khaman hoi ulong khana pasta hak tien ka chale ngai abang esyam te ulong khana ru ba ki para khana school na Christian academy ki u bat ni yo ya kajing dor ka kajing pi ki para khana school para kelas tu dami ya ka blele sino dami ba dalai kan por kelas tu kamha ya kajing semar jong uni pa kakmi ki bla sumar hadu kane ka klip mar ka bam hajpau ba dami le no na kane tiula sya semar ki robat hospital la shipnai tam bat halin tu patam asli sini la yo let song biang tu tila sumar bat hadin masih nai ak bau blai la sino ya ta ke jingkit ke bakia
ya kita ke jingpang ngai siam bau dami lapoi cakta ke jing ke bau play la kre dong kena ba hop ti ngai ba ladon kai ba ngai siam ru dami yo ba upa ga korani ga la sumar pha ngingim la kan sumar masumar upa ti dami kunyo berkerku nang tei ajram pat blame kerku ker. Well, we from the side of the school would like to pay our last respect to our beloved student, Dami Aibor Rinsir. And in doing so, may I request the captains to kindly march in and to drape the school flag over the casket. May I also request the school prefect to kindly place the wreath in front of the casket. Psalms 23, verses 1 to 6. The Lord is my shepherd, I shall not lack. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He refreshes and restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness, mercy, and unfailing love shall follow me all the days of my life. And through the length of my days, the house of the Lord shall be my dwelling place. Extinguish, creating a deep void in our hearts. We will not see him again, but he will always have a special place in our hearts and will always be fondly remembered by us in the academy. For the parents in the loss of their beloved son, and for the brother and relatives in the loss of the one so close, the pain would be unbearable. The heart broken, leaving a deep wound in your lives. But as we gather together with you, we offer not just our condolences, but in the glorious hope that truly exists, a prayer that God the Father of comfort, as the word says, would comfort you with his peace, grace, and strength. Far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love the old cross where the dearest and best for a world lost sinners was slain. And I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. And I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Kumulang mat trong ka mati CTV bat thenjat
halor ka jingedai ke jungi batu dami hagi kendiak por banga kan mau haga por ke bening kong begini ngepui di kong air program ulang hybrid testa baru beriet iki jingruan ban ngemla len bawa hapren ke sitam ke baban ya kemet ke jung mukum hybrid Henry ujiyai kentu ye kimena kapor sekapor baru angnut ban yo ban yeshim bantalen ban ha kisnam kibalalet iriyo ban yarung hayeng ya kebang yo bangin ya keren bangin ya khana barbat hapren ke jing sitam ke ban muren nam hapo barbat hospital ru ngeliyo ban wan kami Henry dangshan habingi wan ban kami ngem shimla ban mudur ba kandai kasian ke bakhadu ke bangin yeshim bat udame tinakal yang juga berdiri CTV barok ko wehi ni penpau ya ka jing sosi kthang ya jing tu nak jungi ya u hybrid u balong nong kershan ya ka jing giet ba jing kershan ga jung na kapor ya ka berdiri CTV hiru barok ko wehi bat ka ai ka ba kham so tanat bat ka ai ka ba shan ya ga jung ti berkhat ka jungi ka ba ketik ya ga jung ti berkhat ka jungi habang ye syam banu hybrid kalong kajing kerman kajing i bat kador pu samarki wat hapleng kajing shitom anda dadai mga mangi kiblahi asan kamensin ngujungi le si kandukhi kandom Henry ulong kanduksa halor kini kebenta nasenrang dok nur kentang yawai bangin ai kublei kumniban pensyai ha arta badang khana jing shitom piket pipa Henry kita kimlak hang berput samarki kayai phalang jing syam jing skam jing iet jopi ha utrai unong pen em jungi kalong ka jing hikai wat yanga ubalasan badhe arta jing iet jing kershan ka jopi nadu meningkong kisngi jing ruai ban iet ban sngam ban syam banta kadhaba philam lesok dami shashiliang wa jing pang jing shitom omdan hangta tan ngin dia syam shal shiliang hajing ket mau inai ket mau ketiang lesuk kami batu ai bu kun siam ku tin long jing tengan ya pi ya pakalong ya kubishman un sawan hi ban lum lagi faila baro Baila kodur bla ilaki jong kunti kloshai itenan bla tem ha
Lain nak don hu jongpi, jungit pi hau play, jungit hangaru. Akaying upa junga don bon ke pulit jongnet. Dam da kumtang le tu api, nabangan selik no ikaban he ikajakai pi. Anda ngalalek no, but bangalak he ye pi kajaka. Ngan wan pan, but ngan simti pi haladi hi. Ba haka pangalong mga piru pila banlong hakmi ngay tu api yega jing mayan in yo atya baro henry en penkelai hi baro sisnon haka ba siklim mat kain haka turoi ka bakado namar ka turoi kan sawa Anda kumta ya kibayap en penmi pat ki bompon pat yangi en pengela namar kedai dalai ya kene ke boput pan phong ya ke bompon pat ya kene kibayap pan phong ya ke bomyam denda kene ke boput kan phong ya ke bompon pat kene kibayap kan phong ya ke bomyam anda kumta en pendek hoit ya kata kijing ong ya ke boleh pho ya kejing yap langoi no khoin ha kejing jom a kejing yap hangnu kejing job thiau kejong pha a kejing yap hangnu kasni jong pha e kasni jong kejing yap kolong kopom bat kapor kopop kolong kopom hen dei kejing ngo yo play obla ai hangi kejing job thiau da uji sukses bobo dry humba uplay obre kapor kejong uhi ya kepala ibit dalam kejong kejingis ni pan simno sialadi ya kini kemensiam para bangai bi jongi uba laksan no ni IT namar kata ya kini kemet sega kandau bat kedeu met sega deu men ha kejing kermen kepas kemha sega jing penmi pat keberau to jongi jusres Obleh job, ya ki baro. Naba deu try uba ai, but deu try uba siam. Long bela kerku ya ka kerteng bejong. Uba ka buram, bat ka jingu baro ni ai sheme. Lang ba jong ka janmin, jong ka sngi ko kenrat be ka sngi hak ba kum ka ying. Kasak jingkan mau hak jing im ka jongki ya kasngi ka bedom kasngi ka bol o ha ya ka jing im ya ka jingmot ya ka jing perkhat ki jongki a blai ba hak ni ka janmi ka balang na mau sahau lembat ka balang na samthia ki para bangai be baro ki lok ki jor ki balak banyadan rengkat lembat ni kana ka klip mat Hagabam mangi ko kenrad iwan ban senran lang yau dame ban bu no yau ko kenrad how no lum jong ke jingsuk try metep nadu ka basdang baya ka karta ka jong u melabu baik bu renti ko jisu bahaga ba me pa bu un wan signa ka perthai hagba me me lam mi u signa ka perthai bunya lenti pilgrim Bau nyo ya kejing itnat jong ka perthai tang siko.
kan rat ba me pha ayu rangkat bat ki jing pang bat ki jing sitom ka ba uday ban kit ha ka met ka phat ka jang u rai ko kan rat ba hap deng ga bakum ka ta ka por sham la no na me usno ha me UIT ha me ukren dang ya ka tin ga jame try kan rat ba hadu kan ka khalip mat ka ba khadu ya ka ba me wan shau no yu me penyak ladi una ki ba ki ba thon ki mi ki pa ki men ki para ki ba ying ki ba sem ki lok ki jo me wan go kan rat ban yalam no yu shaka jaka ya ka ba me don try ji su ba namar kata hagan ka khalip mat ka ba menta namar ban mel shimno ya ka mensim ka ba koridor ka jong ya ka ba me mala persan yang naga kendau ko troy yang ba me thau naga domen menta iwan bu no how no lom jingtan akan rat ba mentau dan bat me ngitip sam bagan naga men ka ba u phong menta kalong ga men ka ba koridor kamet ka ba no marchu ya ga jingyam kamet ka ba no marchu ya ga jingpang ba ga jisitom bat ma u don hasnda jome Barak ba why no to the eye baka jing ai u Jesus Christ about right ka jing ba ka ba platam ka jong play pa lem ru bat ka jing is lok ka chang ka ba pensai for ka jong mensim ba ko ka to the eye begin ne baro line kin shong sa kin shong hai hagan ka ying ka sam jong khun ba ma le shim no haki balang bro arteli haki ba ka thon baro ba baro ko kan ran ki ba apmi yame nadu menta hadu halakataru amen Dengan sekarang pelai aku milih tiba in Rai dami. Kejerak em tu menami piangan Rai? Udah bet juga lihat. Okey, ini Rai pertama. Wei, lai. Udah bet juga lihat. Kawang da umau. Udah bet ya lihat. Kawang da umau. Wei lai sao samtima utam narudwa ukawang tang uwai Ani